Paidbah ba ïeit, ha kane ka video ba mynta nga kyrpad rit ïa phi ba phin isynei lem ban ïarap ïa kawei ka longïing kaba na ka shnong Riangdo. Kane ka dei ka video kaba la send da i Bah Aaron, iba shong ba sah ha Mawlai, khnang ba ngan pyllait ïa ka channel jong nga bad nga kyrmen skhem ba da ka jingisynei jong U Trai Kynrad kane ka longïing kan ïoh ïa ka jingkmen bad ïa ka jingkoit jingkhiah lyngba ka jingïasnoh kti lang jong phi ki paidbah ban noh synñiang lem. Bad kumba phi noh synñiang, U Trai un don lang ha ïing ha sem jong phi bad un ri un sumar ïa phi kyndong. To sngewbha lem ban ïarap lem ïa ine i longkmie bad khamtam eh ïa i khun jong i. Masa phai chini, masa phai chini. To ïathuh phi kong khyndiat halor kane ka jingshem jynjar, ka jingshem jingeh jong phi na bynta ine i khun. Te naduh mynno ka la jia kumne bad to batai kham shai ma phi khnang ba u paidbah un tip kein ïa kane ka jingjynjar, kane ka jingshitom ïa kaba phi shem baroh shi katta. To ïathuh kong. Nga don ka jingsngew eh namar ba nga dei artat ruh ba ka dei ruh ka ri kynthei, te nga shem jingeh namar ba ine i khun jong nga i don kane ka jingpang, ka jingpang ka bym biang ha ka jabieng. Te naduh ba dang khunlung ka ïoh ïa kane ka jingpang. Te nga shem jingeh namar ba nga dei kata ka ri kynthei te ngam lah shuh ban pynbiang ïa ka, ka dawai ka dashin ïa ka. Te namar balei ba i pa jong ine ruh im don shuh ba i la leit ban shim lok na kawei. Te ha ka jingshisha la ïoh ban dih ka dawai na ka hospital Sangker tang ba mynta te um ïoh shuh ban dih ka dawai. Te nga don ruh ka mynsiem kaba sngew lynga bad sngew pisa ïa lade namar ba ngam ïoh shuh ban ai ïa kane ka dawai ïa kane ka khun. Te ngam ïoh shuh ban ai ïa ka dawai. Ta nangta kong batai khyndiat nang ba u paidbah mo u nongkyrshan ïa ngi ïa kaba ngin noh ïa ka jingïarap ha phi. Ka long ba to batai phi naduh mynno, naduh dang khynnah ne ynda la heh ne ba ine i khun jong phi i shitom kumne? Naduh ba dang la dang khynnah, naduh ba dang khunlung la ïoh ïa kane ka jingpang. Tang ba ngi ngin leh kumno namar ngi dei kiba duk mo, ngim lah, la leit ban phah check ruh doktor la ong ba dei ban wan ban leit ban pynbiang ïa ka. La ong ba dei ban leit pynbiang ruh ha hospital ha Shillong. Tang ba ngim lah namar ba ngim don ei ei. Te hadien kata la ïoh ïa kane ka jingpang naduh ba dang khynnah, ka la don kumba la 3 snem kumtu trai la ïoh ïa kane ka jingduna ha ka jabieng. Te nangta kaei mo kong ka daw kaba phi hap ban set beit ïa ka ha kamra kumne, ka paikhana ruh hangne, ka thiah ka dem ruh hangne, ka mut kaei mo ka daw kaba pynlong ïa phi ba phin hap set ïa ka kum ba set mrad kumtu? Dei ka daw ka long ba nga haei ba ngan lah ban shna ïa ka ïing. Ngam lah ban shna namar ba ngam don ei ei ban ban shna te ha ka nga kwah ruh ba ngan pynsngew ïa u paidbah phi ïohi ïa nga ba nga long ruh kata ka riew kynthei ba ngam lah te nga kwah ba ngan ïoh lada don kiba isynei ba ngan ïoh ban shna tang ka ïing kaba rit ïa ine i khun jong nga. Khnang ba ngan suk lada ngan leit bylla leit sngi kumto. Kaba mut ba lada sah lang bad phi kum ka kmie kum kiba ha ïing ki hynmen para jong ine i kong ba shitom ka mut ba i mut ba i shu phet ne kumno na ïing? Oh, i shu phet, i shu mih beit na ïing namar ba kam biang kata ka ïing set jong ka. Ka shu phet, ka shu mih beit. To ym lei lei kong, kita ki jingeh baroh U Blei uba tip kham bha ïa kita ki jingshem jynjar ki jong phi, ngeit ba u paidbah ba bun nongkyrshan na bynta jong ngi un tip bad ïohi ïa kine ki jingjynjar, ki jingshem jingeh ki jong phi. Te ym lei lei, U Blei hi uba ïarap, uba plie lad ïa kiei kiei baroh na ka bynta ka longïing longsem ka jong phi, nalor ba phi shem jingeh, shem jingjynjar kumne, nalor ba u kpa jong ine i khun ruh, kpa ka ïing ruh im don shuh. Te nga shu kwah ban kylli tang kawei kong, khnang ba ki paidbah kin tip mo. Te phi don katno ngut ki khun, baroh khoit ki khun? Khyndai ngut. Khyndai ngut. Te na pdeng kita ki khyndai ngut ka mut ba phi hap bsa hi da lade ne don mano re mano nongïarap na bynta jong phi, nalor ba phi la riew kynthei lade, ym don kpa shuh? Bsa na lade. To ym lei lei. Te kine kiei kiei baroh ka dei hi ka jingshem jingeh jong phi. Te U Blei uba stad un sa ai ïa ki lad ki lynti, ngeit skhem ba u paidbah nongkyrshan jong ngi ruh un ai ïa ka jingkyrshan kaba pura na ka bynta kine ki jingeh na bynta ine i khun jong phi. Te mynta ngan shu pyni ïa kata ka jaka sah khyndiat hangne ka long kumno. To batai ïa ngi khyndiat kong, phi pynsah ïa ine i khun set hapoh jong kane ka kamra, ka mut ba phi set beit kumne ne phi wan buh ïa ki jaiñkup jaiñsem, namar ngi ïohi hangne ba ym don jaiñkup. Ynda la miet kumtu ngan rah. Oh, ka mut ba ynda la miet kumtu ka mut phi rah. Namar ba baroh shi sngi ym da buh bad mynsngi bad mynmiet ka mut ka jynjar ban sait dei. To ym lei lei.